Nai kublai step ye pi ha ka kerteng ka bathiang tam ka jong try Jesus Christ nong pen em ba ye ga jongi. Ye ka jingpuson na ka tien ka jong blai. Ye pule na ka shiti ka baning kong shikinong korin kal nong ka khatsan kerkhat ka basan pupra. Na ba kumta ko para banget ba ye jonga. Tolong pi ke ba Iaineh skhem bat ki bam ken ria no bat ki bam man kerhai man lagas ngi ha ka kamu try. Haba pitip skhem pagata ka jing 3 minute jong pi kam julong ke baleno how try. Sautali ki ke bangidon kam ban pen ken mau ila dia. Lingba jong ka di ka kentien ke bangidang supulia. Ke baningkong pakum ki para banget how try. Idon kam ban Iaineh skhem. Ban Iaineh skhem haga tien ke jong blai. Ban Iaineh skhem haga jingen. Ban Iaineh skhem haga jing shakri baga jing ie jo blai. Hak tien ke jong blai ke kentu yang ye bangin Iaineh skhem. Namar larang yimla ban Iaineh. Ke baro ke bangila stang kinlong leno Larang ila shime ke senjam ban pediang yo tra Jesus Christ. Larang ila shime ke senjam ban kongo yo tra Jesus. Yai peteng ban le ya kata. Yai peteng ban kongo yo tra. Yai peteng ban nget hagak tien ke jong blai. Kata ka de ke jing Iaineh skhem. Kabaar hak tien ke jong blai ka om tulong ki bam ken ria no. Ban ken ria no kabamut ban weng ye le de naga jaka ka ba blai ulapo. Ban ken ria no naga jingkel khu ka ba ken jaman siam. Ban ken ria no naga jing ie yo blai shaga jing ie ya ka perthai. Ban ken ria no ye le de naga jing khot ka jong blai shaga jing khot pat ka jing punsoy lani ka jing riam ka jong baman. Pat ka balai ka tien ka jong blai ka kentu ngi. Bangin long ki ba man kar hai ma lagas ngi ha ka kamu try. Ken mau ba blai khot ngi. Bangin le na ka banta jo. Le se ka la ban long ka baret lani ka ba kraw. Ka la ban long ka ba kendiat lani ka ba shibon. Ka nu ka banta ka bangi shime ka senjam. Ban long jingker kui ka wei. Laka long ka jing duai ya saat na ka banta jono. Laka long ka jing selok. Laka long ka jing ais nay. Laka long ka no ka jing le ka ba pin so bahayo blai. Ka tahi ka de ka jing shakri ka kamu blai. Pat ka ba khaddo ka tien ka jong blai ka pen kan mau ngi. Ba ublai jungi ulong ublai uba ainong. Pagkaway ka jing 3 minute ka jungi. Ka jing Iaineh skhem ka jungi. Ka jing bom kenriano ka jungi. Naga ka ba ublay labo. Inyo ken ya ka bainong. Kam julong leno hakmat jong utray. Ulong ublay bo bait buranti ya ki ke baro. Padi ki kam ka jing 3 ka jungi baro om shim laklet. Ublay labo ya ka record. Om namar ba umla ban ken mau Henry ponyo ia ka ban ainong yangi hagawe kesngi abangi yang khmat jong blem ban I ka jing 3 ka jing baro kat nu long ka por ka kemen pat ka por ka badap da ka jing hon hakata kesngi ya ka try un ainong ya ki kam ka jing 3 ka jing un ainong ya ka jing Iaineh ka jing hagak tien ka jong blai pat ka jing bom ken ria no naga jaka pat nagal jingkhot ka bo blai lo khot dingi kumbo blai lo khot dingi dengan yang skhem angta namar ka jing Iaineh skhem ka jing bom ken ria ka jing shakri yo blai ka long le shisha ka ba kodor hado kata hakmat jong blai itu blai ni sngin IP ka bor pat ka jing ai bangin la ban le komta blai ka jing sok long ringkat pat pi perwat nom klat blai u pi kumba pilong amen.